Takabauti Assembly Youth Congress kabla pelong yaka Step Committee mendagasi hangne hanong juri haying jong local MLA jungi iba Charles Manga dagji poilang ki President ki Secretary jungi area bat ki office ba jongka Mauti Assembly Youth Congress dagawi ki cingmut ngilarai manayaka Academic Award lane ke jingpun ku buram ya ki samla ki balale bha hakdeka exam jong nusam araja fly nadu ka matric bat ka class 12 bat na ki stream ki ba pher nadu ka art stream ka commerce bat ka science stream bat akaju ka por ngila khot bat wer ya ki samla jong ka Mauti constituency bakin apply ya ka award bat akaju ka por ka assembly ka larai ba ngin shim ya ka percentage jongki kan long kumba nyopo ka percentage jongki ki bala ban apply bat ya kani ngi shania hai president lembaga jingtip daw contact number jongi bat kumjuru yang aku mu general secretary badu education secretary te ngidan ki number hangne bangin pha now president jongi phila ban fu no number khandai ru iwe saniwe khandai ar lai khandai sound kumju yang au secretary pranyo sau khandai lai sound runan education secretary pra lai nyo lai ru sau iwe lai riu bat ya kani phila ban pha ling ba ka WhatsApp na ka banta katarik ka bakhadu ban pinpoi kan long ha ka arp sau tarik Julai arajar fulai bat na ka banta katarik ka babnya bengin pelong ya ka award ngin sepentip ling ba ka WhatsApp lani ling ba kilap thai kubor tangi de ki kitin kublishbun